Ka Committee on Women Empowerment jong ka yeng dobar thawan ke jala hagasni ba ar jong ka tayo kala her tokit ki babon ki kampen roi jong ki tanat ba pher ki bala sakut ha ka district ribhoi bat ka wei niki kampen roi ka dai ke jingte ya ka yo Dohkha ka bala tip kum ka modern high tech fish market ka bala pentre de ka tanat Fishries ha ka shnong Saiden nongpo ka bala play pa ba hagasnem arajar khatphra Ka komite bala khli da ka MLA ka East Shillong constituency ka kong Amparin Lingdo akum ka chairman kala her jurip ya ka yo Dohkha ha ka jinga don lang ki khot ka committee ka deputy commissioner ka ribhoi ka kong RM Kurba director ka Tnad Fishries ka kong AL Maulong bat kiwe Laban ka daw hang ni baya ka yo di Dohkha la tay da ka Tnad Fisheries ha ka jing penlut ka bakon iwe point hndre phau saulak bat la dep ple pat ba ru ya ka ha ubnai nai lor araja khat phra da menteri ka Tnad Fisheries uba coming one umbon hndrai hadu menta mshimla la ban pendon kam ya ka yo bakan long ka jakaya de ya thi Dohkha Ka committee hagani ka sngi kala yo ban ya tai Bynniaw bat ki officer ka Tnad Fisheries bat ru bat ki nuya lam jong ka dor barshonong Saiden halor ki daw jong ka jingbom la ban pendon kam ya ka yo kum ka jakaya dia thiet hadu menta Ka chairman jong ka committee ka kong Amparin Lingdo habaya kren bat ki lat pathai kubor kala pentim baha ka jinga kren ya ki officer bat ki nuya lam ka dor barshonong ka committee kala lap ya ki daw bat menta kala betha ya ka Tnad bakan shim no ikilat kelente ban pentre kam no ya ka yo khanang bakan long ka jing mento ya ki nongri Dohkha bat bakan nom long satya tang ka jing pensarwaka ya ka pisa jong pai ba Kaya tho baka committee kala ajing mutru ban IT no ya ka yo di Dohkha sakireu shimet bakin penyat khanang baka yo kan tre kam no Kham tam ya lam ta kini ki nong di Dohkha nilai penyat na Julai adil lang to kayo ka sangya tambah ki kham nu na ka thet kinong di gidan tam kinong thet ki ba ibru ban wan thet tang i Dohkha ni kam long ka ba sup te gidan ki ba kwa ban Dohkha lokal te kiwan tambah tangkat nongut aja tambah kador Khongreng ta di boy hadir lang to kayo kan ngai su yang kawan nak lockdown aku tuh ini sangat Ti ngilaya khana sibun hangni bat ngilalap bakan kayo paklamla bakan rekam Ti kasnong kala simti ya kani ka jaka hadin baka sarkar kala dek hau ya kani ka fish market ngiyo iba kimut ban penkala ya kani kayo kum kayo de Dohkha hakiyo Ti kata kanung rekam Hakajing sisya kani kedai kecaka kebabaro kibayo benefit na scheme kibaper jong ka sarkar hakabaya day bat ka fishery day bandon kajing yate lang day bandon kajing ya kendo lang nakapor sisin bangalayo benefit na kanu na ka sarkar lemba kanu ka scheme ngaru kum kanong yo bantaya kata ka scheme Ngadai ban bu kat tu kat ni ke percentage jong kita kijingbi jong kita di Dohkha hakapung junga ban wan lambiang sani kenang ban nang ni pat kan sadon kuwai ke yoba kumbalong hayo du hasilong kumbalong hakatu kat ni kijaka hakau hati bat nang ni pat ngin sala bangin market ya ke Dohkha jungi syakibi ki jalaru namar kumbang iyo jingtip lagi officers si hajar ton si snem kadang ni ke Dohkha ni Kabamut ba mentangi hak ban pet namar baka fishery department kampat don ketuka ka coordination ban market ya ka Dohkha jong so kata kadai gawai bangilai ban nila ai jingmut sibon iki mentanang ni sakman nila ai po di department sibnan bakan penkre ya kawai ka typhoid halor ka survey ka babyang ban sedang ban market buat ban brand ya ka fish jungi na megalaya Om tang nakabenta ka local consumption. Ndray ban brand ro ya ka ban di so